bersau. Tirspa kanai bersau. Eniro pendon burom melakapor. Eniro pendon burom melakapor. Eniro pendon burom melakapor. Ka burom hauk pa berau ko berau mensim bakun. Ko try Jesu bapa. Hagane ke janmet sajisin. Iwan lum krui, manai ngo ai nam yame, masongo nagbanta jing kerku kedok kijong me. Kyo melatha say hakajing im jungi hagini kisngi kibalolet nyo. Mila ai kijing ko jing kia hangi, mila ai kebam kadi kakup kasem, mila dai ngi nagaur kahap kamar kamansau, nabon kijing kibang ia kendo try Jesu babha,
mi long bleus em kan ra jungi me da ngi da ba pha e ke angel bikir ko jume bandai ngi hakte ka jat yongi jentut yongi ur yongi mensau ikwa bani ro pundon buro me blai tra kan rat nama mi long blai bedap da jis nei ba jing i wala ngi long kinong pop wal ka jing im ka jungi kum kristan kalong ka ba blem teng teng ka bom kit khia setia ba ka jing im jungi ki khen sting ka jing dei ka jungi bat me hendai ma me blai pat bedap da jing i mi long ba kloi ban wan ha ka jing im jungi kam tam me hane ka por lang ba ka ne ka online adoration blai tra kan rat ngila yo lat biang sa sen man wan ban mane yame man songo yame na tu ka tenot ke jungi ngi kwa ban ong lang da ka sur ka bajam ngiro eme ko jisu ngi yame ko jisu imane yame ko jisu try jisu babha minne bro hisngi ngila yo lat man simbenta hakayu kharis bakoj bad lang ba kayu kharis bakoj mela basa ya kajim kajungi kamet bad kamen sim kajungi mana kapor milong ba kloi man pendap yangi da kajing kerku kajume kum bahap uslab kajing kerku jume ro pihap lai dragon rat hakino kino kiba bhane kiba sneu haki bahok ru bar kiba pop ru kumjo kajing kerku kajume kitha sai halor jungi henry blai dragon rat ki pop jungi ken ki ba khanglat ban priang ikini kajing kerku kajume pakin mun ha pakajing im jungi namar kata ngilong ki ba jaito ngilong ki ba tulot ki ba swai ngilong ki breu ki ba shim kabu ban jungai name nakapor ndre ya kani ka janmet ngi kwa blai dragon rat ban don rangkat ban me haba me mon ban don rangkat bat ngi ha kani ka janmet lang baka ni ka online adoration blai dragon rat ngi wan man pendem bila ka mon na ka jingmut ci perkhat ila ka jing im ba mi long try kan rat halor jungi ngi e jame go jisu imane yame go jisu ngi shania hame go jisu haga ne ka por ka man sem ka shit ham na ka man sem jong ka jing ai blai da jing songo na ka banta ke baro ini rawai ka jing rawai da ka jing rahem ka man sem nama blai ulong badap da ka jing i ngi wei pe wei number 0 sunspark tonight Now trying love and better,
Raja Subha Medon kilat nak banta ke baro kajim kejongi me pelewang ya bon kilat kilenti hajim jongi kamtam kilat kilenti jong kajing kerku kejong me banwan hap kum kislap hajim kejongi hagani kapor blay track and rat dak tanut basania teli haji peniai bastar kejong me haji long blay kejong me ikwa kan banduai kerpat kum kawai ke balang ya sibon ba kajing temu kejongi nak banta bon ki bril ki bakar pat lem kijing duai kijing kerpon kejongi ngi walam try Yesu babha ya kum kini ki bril ki bron kam ya kijing ai kejong me kijing kata kijing sumar sukher kejong me kijing petengen kejong me kijing ada kejong me ba kijing long blay kijing long kapa kejong me he kum kini ki bril kin blay track and dart hani kejon me ngi asai lang kum kawai ka sur kum kawai ka balang ba me men ngap nama melong blay badap da kajing jing isnei yangi hagani ka por blay track and rat ngi wan lam na ka banta kasinong kathau lang padon ka ban sa pelong ya kemas bakoj hakhat arterik na banta kajing pen kre pen krum bagata kasngi ka long kasngi cha ka badap na kajing jume kasngi ka bajob kerku kedo ekinong peniat baro pekin yo bor yo men sem ngi duai nak banta jing ko jing khia jong i hai milia khonglam mai ko jing khia blai tra kana kata kaneri nak banta kajing ben kre exams jong i violin maring khang bai la bha ban tho blai tra kana kar khu ko do bai la ban tre in tho ek jing exams jong i bai la ban pass bha nak banta udamian khonglam banyo jing ko jing khia kata blai tra kana baun ko yun kia no nama kajing jis ne jung me nak bantai Justina khongbo bat bok erngeu play dragon rat tu ai banyo shisha jing ko jing kia nak banta ibasuk shisha khongbo banyo jing ko jing kia nak banta usalan bor khongwar man bha kamai kaji play dragon rat khu ko do ekini ki breu ki bron kam shisha ye kajing ai jung me nak banta I John Bosco lang do ibra jengai naki kon bat na ikurim jong iblay tekan rat kalong ka yeng kasem kaba jot kaba pra ndre iblay tekan rat lang baka jing ijis ne jong me men kta men kener men penpha pen miat yak ni ka yeng kasem kamtam jingwan pai biang jong I John Bosco chala ka yeng kasem ki kon kiti baka tengah na ka banta I warfriend nya Clara khongbo banla ban khe kot bha nak banta kajing dap snem jing klat jong rismark hosni baunio ya kajing jathai bam jukut blai dragon dart kane kaman sem ni dua ya sai bamen ai kajing suk kajing san kan poi shme ba maka kan don angkat ban me hakim ha beneng ni dua na ka banta ki khenna basa bat I damian khonglam bakin ka bok karngiu bakin la bang khrek kot bha kerku ko do blai dragon dart bakelong khna ki batip sengi na ka banta I marbiang khongsni bain bha kam ka jam bai khon kajung I baro bakin don hakamet ka bokoj bakhia ngi duai na ka banta I sister Slida Renja bin ka bok karngiu bain la mentrai stom na ka banta ka bris wan jong blai dragon dart kerku ko do I themu jong I na ka banta I Nazarika Lorenza khonglam u Savio Derian khonglam ka Mary Laka khonglam bakin yo yak jeng jung me kam tam bakin lam khrek kot bha I bo jing thmu ban dwai nak banta I Batima Bita Mary Jana ka khu ko do bain ko jing khia na ka banta ka jing thmu jong I ribok nongrum kam tam boleh terkendal pengkhia nak jing pang liver jong I kata kener boleh terkendal bain ko jing khia no na ka banta I bantilin nongrang banyo jingko jingkhia kamjuk I khon kiti baro nak banta jingko jingkhia jong I dising pawa bari andi blai takanda kerhu kedo yakini bapang mastom kata kener mame nak banta kayeng gasem jong I lahun khonglam ban ka bok karngiu ngiwan lam blai takanda yaki bagin yo syak jing jong me
dong ini perkamti kini baro ki bangi la dwai kerpa hai sangti baklan bor jong blai ngin khot dak bor blai halor jiki bajing snei blai kan kata kan kener biang hai jing pang stom hai jinjar hai jing mun perkhat jong ki hai jing thmu jong ki baro bakal long kum kamon bakho jong blai ini simenta bani rawai ko jing rawai bakata itu nor ko jingi bangi nang la sya banang snow jing don jong blai Sangspa lai punya. Dokta engi go try, dokta ikaman se mi kamet kapar kajungi, dokta hai kibanta papang bashidom kibatot kibaswai, ngi wan lam me blai tekandat, ya kajing temu jongi ai tilin karnadu, kajing koi kajing kia nak banta jongi, na kabanta kayeng kasem jongi lahun lang kong lam, bin karngiu kabshi, na kabanta ikong Mirna Singkli mama iru inyo ekjingai e jung blai na kabanta kayeng gasam jung ikong Ana Mary Singkli ki khon kiti baro kamtam e yo khon jung i bodon lang barngi hagani ga seminary na kabanta I Freddy Khonglam ban e ka bok karngiu ka jung i na kabanta kamen sem jung I Kelius Kongbo blai dragon rat to khon noi gane kamen sem skima bneng ga jume ba maka kan yo ma lem gi suk bar me habneng ngi dwai na kabanta kayeng kasem jong I Sunita khongsni ki khoni kitikin e karngiu ka bishi ikine ko yakhya ya bhaya met na kabanta I hemmen jong I lenti kharnadu bat imei jong I baro hayeng hasem kine yo ajing ko jingkhya na kabanta jingko jingkhia jong inar boklang dakhar kayeng gasem baro khoni ketir kumjo na kabanta I merciful lang do ibodon hajing shitom bar kamtam e jing ikando jing im jong I bain la shaban ko ban khia try kan rat blai try kan rat tukta tukane rikini ki bangipan name jingko jingkhia tokar khu ko do e ki ai ki jing ai jong me ngidwai na kabanta kajitmu jong I Lenet Karmujai na kabanta ikon jong I Solanika kempat bapang baro barik bahing hasem baro bapang mustom
na kabanta na kan ni Roy dikhar ben pass baka exam MSc second semester kajung i na kabanta kajing temu jong i hoxing nong se bandwai na kabanta i silver star kriam badan berbor kajing bom koj bom kia kamet kapat blai takanda tokor khu kado ai kini bapang mustom ai ki kata kajing ai jong me begin koj kin kia kin bha kin met na kabanta Indonesia bedon mau khlai ben jam no blai takanda tu ai bonu maun mi no na kamet kapha jung i na kabanta i kaing kasem jung selina kharsati king ko kin khia kin bha ya met na kabanta kaing kasem jung i misalon malngyang ben e kar ngiu kapsi khon ksi barok ni tips ngi na kabanta i janel baila ban tho ba ke exam jung i na kabanta kayeng kasem ki khon kiti khon kse baro jong Justina khongsit na kabanta kayeng kasem jong i edit mulat na kabanta kayeng kasem jong irusup khas emle kayeng kasem baro khon kiti wandi iya Sofia bad umpelaj na pos ni rumah bad kin kan ngi kubsi na kabanta I Hilarious Lamare ben yo no ya Father Hilarious Lamare ben yo no ya jing time jukut blai takandar unyo I ya interest tom jung I men bairang im kum taw leng do menta bo blu lakot un ai no I ya kata jing thai habneng na kabanta I Silver Star kriam pandon berbor jing ko jing khia kamen kaphat na kabanta ka jingduna jung khamat jong I hoksin nong sei ben ko jing khia no inyo I no na kabanta I ban rihun maring badon kajing temu bha bain long inong tray hak beri sawan nyukres khot blai takanda sngo ye jing thrang mesem jong I bat pasio ha tanong skor ha tanong jong I bani sngo jing khot ka jong me na bantai Fidelis khongji balaklat no ban yo ya kajing tham jukur blai takanda kene re ka mesem bom khot no ya ka shakima beneng jong u na banta I reviews but shooting but bahing hasem baro hari kapot raja subha to sngob ikane karpar karpon ki pai ki jongme to sngob yangi ban ai halo jingki ya kata jingai e jongme ngi duai namar me ong haba a nilai ngot ki don ha karteng jong hangtang don dangkat barki raja subha ngai scam bahari kapor men kata men kene ki bapang bastom ki khon ki ti ki jongi ki me ki pa ki jongi ki bre bapang stom ha ki yeng kesem ki hospital ibo jin temu blai takandar banduai nak banta jungki ban nge karpar karpon ro ya phi ki wei pai wei ki basim banta hakani ka online adoration banduai nak banta kini ki brodar jungi ki badan hangne ki ba kharkandai ngot na pedeng jungki ba lamon banwan ban chakri yo blai kum kita kileng do kelenti jungki kalong ga bajngai pa ki bajrong ndrai leng ba jing duai jing sa jumpi ni duai ba makikin yaine. We request the prayers of all family members, friends, near and dear ones for our aspirants here. They are aspiring to be priests. They are from Manipur, Assam, Meghalaya, and different parts of the northeast region. We request your prayers for them that they may be strengthened and they may feel the call of our Lord in their hearts. Haganigapur, Blai Trakandat, Tukta Tukaneringi. Tukar khu ka do engi ai bagai ji chimbanta jungi hakan ka online adoration kan pansap ai ka por ka bor ka jungi hindrei bana ka pos ka por inyo jingkar khu ka jong me ingai scam walang idon chejngai sakinong kandong sakjaka bom don ka jingmane sakramen rei lang makan ka online adoration ngyo I yame perkara ka wei na kilar kilenti bangin yo chimbanta hawan mane yame barban E yame try ji subha kar khu kar do engi aingi ka jingai e jungme kata kaner ka jing im jungi bakhanang mangila sha ban long ki ba la ban E thok yame na do ka dono ka jungi na banta kaneng ni onglang singap yangi ko try cha score yangi ko try kar khu yangi ko try ha ka ne ka por comment ko para ini pendem ila kajing mut perkhat ila kamon ki pendem ya ke baro ki badai na kajing im jungi khamat jong blai tragandat nginai kapor kabor kasor jungi balmentangin bu khamat
jong kan ne sakramen bakhoi tam gaduan ban ong Jisu ke baro ke melai ke dei ke jong mehi shim yangi pelong yangi kengomon bakhoi jong me hari kapor gin yo ai jing kerku gin ya shim bantara yishir hamman dwai lang to gin dem gin ya mane Naga number Chispa Nyukundai. Chispa Nyukundai. Naga number Chispa Prapuai. Chispa Prapuai. Ka burom hok pa brau khom ram sem ba khoi Ka burom hok pa brau khom ram sem ba khoi
ka burom hok pa rau khom ram sem ba khoi